Kasngi kalalay, kasngi kaladem Usla pulahap, hynrei ka jingieit katangi sa hangi Phyrnailin kharsyntiew kun jingimay badi Paha pyrthei, watla pilay pisaha ka mynsiem jongi Sa kanam ha pyrthei, kumuklur ba Phyrnai Tangki jingkynmaw kilum ha dohnut ba siya'y Pilong ka jingsah, pasandang akalindit Habang ikinmaw ya kasujong pi Kajingsngewthuh ba siya Kidinjat jong pi kimla pandang Hynrei ka jinglong jong pi kasion ha kisngi balali Ka jingieit jong pi kalong ka jingieit Ka mynsiem ba jem ba khuid balait luid ba sukha ublay Tang ka jingsngewthuh ka ba klem kitien ban batay Tang ka jingim ka ba kinjamarwe papiem don shu hajan Hynrei ka jingieit ka ieit ling ba kamet bat kasnam Haman ka step bad miet ta kyrteng jong pi kakie berkat Sa kanam ha pyrthei kum kamaw flang barben Ka jingieit jong kmie kiba kabuha pi ka jingieit Pilalong ka sapa Kepangakatway ka jingim Watla pilalit no Pisaha kas ngibat kmie Phyrnailin kharsyntiew Nginyapait siap neng Hakikhlur niyaw hika Du jong pi baki siyangay Ka jingsah ba kinja mynsiem Ka jingieit jong ikan ni bateng Hatu ka jingkut jong kaning ka pyrthei